Ka Seng Samla Shnong Ranikor hapoh ka jingïalam u Samla Andy Marwein, Working President, ryngkat ka KSU Ranikor Circle, ha ka 15 tarik u Naitung 2024, ki la leit jurip ïa ka Ranikor CHC hadien ka jingwan ud wan nam ki nongshong shnong halor ka jingwan slem ki doktor kaba man ka por kiba dei ban ai jingsumar. U Samla Andy Marwein u la ïathuh ba ha kane ka jingjurip ki la lap shisha ba ki doktor haduh ka por 11 baje 11 shiteng mynstep kim pat don satia ha OPD. U la ong ruh ba kane ka jingwan slem ki doktor ka la pynjynjar bad pynlyngai ki nongpang kiba wan shim dawai, khamtam kito kiba na jngai. Ym tang ki doktor, u Samla Andy Marwein u la ïathuh ruh ba ki bun ki jingdkoh treikam ha kane ka jaka ai jingsumar, ha kaba ki nurse ki wan trei tang ar taïew ha ka shi bnai, bad kaba kham pynsngewsih ka long ba ki don ki staff kiba buaid ha ka por ba dang don ha ka kam. Ka por pat de ban plie pat de ka, ka por ban plie ka dei 10 baje. 10 baje ban plie, balei pat ki wan 11 baje? Naduh mynta naduh i por doktor Syiem ruh kumjuh. Doktor Syiem ruh mynta ngi nga sa dait. Ai dait pat hangne. Tang na daw ba wan palat ïa ka. Dei kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh man ka por. Katba lah ngi shu kyrpad ïa phi ba sngewbha wan na por sa. Nongpang hangne dei ba wan don tang na ran. Naduh na nongsi, naduh na nongpang, naduh na bro wei, bro ran. Te nong lada phi la wan biang por ki te ta ki la shu ba. Kam dei ruh ka dei ba naduh mynshuwa sa. Naduh mynshuwa, ym dei tang na por. Naduh mynshuwa. Ba la dep ruh ki long ka. Mynshuwa ban la kiwei ki CHC kim ju long ka. Ka por OPD shi la kut, ka por la kut leh. Dei tang ka por ai slep ka dei tang naduh 1 baje. La kut ïa ka. Ki sdang dei tang ki emergency. Ba ki dei OPD ki wan na jan, na jan ki peit. Ka peit long. Na jan na jngai ka tam tip. Kata ka shong sang emergency. Dei ka pang ba shitom ki la tip ïa ka por ba ki dei wan kata. Dei kim ju wan tam ïa ka 1 baje shiteng. Ki wan. Ka peit. Ki wan de. Long la de 1 baje, 2 baje, ki wan OPD cases. Ka ngi wan. Ki peit. Ki wan de. Kam dei tang kata. Nga peit baroh ki staff hangne jong phi ham, jong ki peit jong bat ruh. Nga tip ki dei ki nongbat ki dei duty trei kumno nga tip. Bun ki buaid ki staff hangne ki bun ba shu buaid ryngkat. Ha por kat mynta mynta dei ki duh. Ki la buaid. Bat naduh, bat ali, bat hi. Dang baroh ka jong ki staff man ka por ym dei tang mynta. Man ka por. Nga sah nga ha por duty ka dei shong por duty. So por duty ki la ong la pynshai da ki, ka dei ngi u staff. Shim action ki. Shim action ruh kam ïaid. So shi jrong ki bat. Ngi leh kumno, ngi na pok ngi la leh kaba la, ba la na jrong ki ngi pynkhie, ngi shi pok ngi la shu. Kaba la ki ka pynïaid na jrong. Ki la ba ki. Kyrpad ïa ka. Sngewbha wan na por, nangta peit lang ki staff jong phi ngi. Bun shu buaid. Naduh ka head government ki la hikai ban phi. Di buaid ne te nongpang. Ngi shu ke, ngi shu bang ka man por ba. Ka la bun ngi be ki la le bat man ba. Ngi complain ko kami aji sere. Ba ngi la ngi shu sere. Shu ma ngi la le ka ground ne. Ki don ba ground ne peit ki. Da kane kaba phi ong phi shaphang kane ka shu ni to, ngi pynbiang ba ngi leh. Ka sngewbha ngi ïa lap lang. Ngi kloi ban ïarap, ngi kloi. Ong kane namar kane kam dei shu tang mynta. Mar ban sha la 3 snem 4 snem, la pun snem la. Ngi ruh ngi la wan mynshuwa ngi shu tui ba ka sdang pynmih te la pyrkhat ba ka ïa kam dei sa. Nongpang ban Khasi ki bot. Nong kata ba jiru pagwan. Ngi la wan ta du kata. La buh i feedback form ïa ki, da ba ki ruh shu hap ïa ki ban fill up. Mo, ngin ïoh ïa ki feedback ïa ki. Ki don ki feedback form. Mo, ba ka main thing, mo shu kyrpad ïa ki, ïa ong nang ïa ki, ba da ri dep por ki khamtam. Ki dei jingpang na shisha tu ni le, ki dei ka mo. Mynsiem ki wan mo shu dai. Mo shu jyrkhat mo mana. La dei ba man por ki long ki ba man, long ki na. Ba ngi ruh tai tai. Ngi shu long ngi kheiñ sting noh kein, la wan shai u MDC ban kheiñ ba kam dei ki ba MDC noh. Ngi san la san noh. Ta kein, barabor shu long ta ka. Kam ïa shi ki shaneng ba dei sa ki emergency. Ta kein, te ngi pynhap kein. Haduh, ma ki nongpang ba man shi ki ap leh ta. Namar balei ka por kumba la buh, namar haduh ba man ki buh ka por thik. Haba la dep buh te 10 baje ruh 1 baje. Ki nongpang ruh ki la tip dei, naduh pisa ruh ki la leh hi, ki la wan tam ïa ka 11 baje te ngin ong kumno ïa. Te ki ong ki balei ki wan slem dei. Kata kata ba doktor ki mynjur ma kata ki pla jui ba dei. Ngam tip trai ba dei mynshuwa ba ïa kmie da balei. Namar ba ki da ki kli ki sap ong balei shano doktor ïa. Nang peit nongpang. Ong shano ruh ki doktor. Ba hangne ym dei ba ong don tang wei ruh. Ki bun doktor. Ngim tip ki dei doktor, ki doktor. Dei ngim tip ba doktor ba dei peit ïa ne ne sha ki don saw ngut ba. Saw ngut. Ar ngut ba peit ïa ki ne, ar ngut ba peit ïa ne, ïa ka ngim tip ba. Ki jah shi dei dei doktor. Ka, naba ki nongpang ki nongdonkam ban shim pynlait ïa ka por, ki dei shu buh ka por. Ha, kaba khyndiat ka kyrpad ïa phi ïa katu ka booth hangtu, katu naduh katno baje ka dei ka por, haduh katno baje ka. To, ba pynshai. To. To. Kong poi ïong lap ïong poi noi hapoh CHC ka ïong wan slem doktor ka dei tat kata sngi ne la bun sien ne. La bun sien. Oh, ki shu wan. Shu wan en na por wat 2 baje en ka por ka wan 11 baje, 11 shiteng baroh en por re ïong wan doktor te. Man ka por dei re tat kata. To. Aunty, itu ïa me hospital, ïa me doktor kina baje atai? खाली रोज़ आज ना लेट ना रोज़ ऐसा होता है? Daily late, daily late आ रहा है। 12 बजे, कभी कभी 11 बजे, 11:30 बजे से आ रहा है। Oh. कभी कभी 1 बजे भी नहीं मिल रहा है हम लोग डॉक्टर को। Jingdonglan bad ka KSU Ranikor Unit. Mynta shi pat ngi la wan ban sakhi wan peit hi da la jong khmat da kane ka CHC Ranikor halor ka jing ki bun ki nongpang kiba shait wan ud. Man ka por ba ka jingwan slem ki doktor hangne hapoh CHC ba wan shong OPD. Man ka por ki shu wan namar hapoh ki signboard hapoh notice ki la buh ba 10 baje ki shait, 10 baje dei ban don noh hapoh ka OPD. Lei bad kata ruh hangne hapoh 10 baje ki ban don hapoh OPD. Hynrei ba la kata ki shu wan palat ïa ka 11 shiteng 12 baje. Baroh khoit hangne ki nongpang ki la dep kylli mynta ba ki la ithuh ka jingshisha ta. Hynrei ym dei shuh tang ka sien, hynrei la bun sien ka jinglap jong ngi jong ka seng ryngkat ki seng samla shnong ruh. Dei mynta da la jong khmat ngi la lap ba ki la wan palat ïa ka 1 baje, ïa ka 11 baje mynta. Ki la wan palat ïa ka 1 baje. Ïa na liang jong ngi, ngi seng samla shnong ngi kyntu ïa ka u officer DHS ba sngewbha ban tuklar lem ba kine ki kam ba ka jingleh arsap, ka jingleh palat jong kine ki doktor ba ym dei shuh tang tai sien, hynrei la naduh mynshuwa, la 2 snem 3 snem mynshuwa. Ba ka jingwan wan kine ki doktor ha por OPD ki wan beit palat ïa ka 11 baje shiliang. Ne ym dei tang kata ruh, ne ngi la lap bun ba ki staff hangne hapoh CHC ruh ki bun ki staff kum ki chowkidar, kum ki ward boy hangne ki bun ba shu ïa buaid lyngkar ha por duty ruh. Ne tang kata, khublei shibun. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.